Rolls Royce ka shnai ki kali barem dor ha ka perthei bat ki barus pa ka perthei ki kwa ban yo bat da ka Rolls Royce Henry ka nega de ka kali barem dor ka kali ka bashna tang da ukna baduk bal jinglong kena jungu ka dei batrai bela ane ka story ka stang ha usnam khat pran ruplai laka yau Henry Royce hak shnong berit ka badan ha England Pau Royce udang dan tang sausnam ka business ukpa jungu kala leno ai Henry ka nega long tang ka jing stang jong ki jing e jungu serta bau dap kandai snam ukpa jungu ulak lat no namar kata ka daw ka kami jungu ka haban traying brio bat u Royce ustang ya ka kam ban lej bu kubor man lagi tiliu yeng hadu kane kalawe jungu Royce ka dap tang de ka jing dom Henry karta bau dap khat sausnam dan ka jing kelah ka jing im ka jungu we na ki bahayeng jungu kayo i ka jing terang jungu ban long ai ha kalawe Malaysia Grand dan Railway Company ka penjuanya udah arpeu pound kum ka bayrong hadin laisnam u Royce utrei mit bat sengi upuleru igi kot baterai lang haga company ulala ika kam mystery ka kam kenjing ken bat ka ba kam kongsan kadai ka kam elektronik ula lut ya baro hakarta ba udap khat nyosnam ula shibun ya ki kam mekanik karta ba arway pat utrei kum engineer haga company ba kerteng kam Maxim Western Henry namar kacing aga kam pisa tengka kanega company kala mut ban kang Royce udan shibun ki jingjit hangta pan shim yaki kam hagi company paper Henry ula rai ban permi dala ka jongi ka company ka ba kerteng ka electrical engineering company ula pendan kam kumba arpeu pound ka ba ula dapse bat sedang ya ka office berit ha Manchester FH Royce bat ka company trelang bat uperlok jungu u Ernest Kellerman kumta u Royce u tre kat ka ba u yo ban im kum ka jing sujan electrical fitting bat kumta terter Rei u Royce u yo i ba kadan chibun ka jing tuna haga electrical fitting bat lighting kumta usna ban shna arkam ki bulb holder bat ke electronic doorbell kane ka kam kapin kelai ke company jungu kasnam kat kantai spa kane ke company kala di kumpa arpeu hajar pound plus ba udap hakarta ke balai poprasnem ulat dan laki yeng ke samlajong kimut ban shna ban pelan ban shnai ke factory ke bahedo barok gaya syat bat kadan ka twist ha ka story snam kat kandai spa iwe ban ke German bat ka American companies karung ha ka British electronic market ka compete bat ka he bat ka dor jang ke elektronik ka her ba hadin shibun ke jing persyang ru ke business jong u Royce kala her kat ba ke business kadang her ka met bat ke jing ko jing kya jing uru kaldang her anda Royce ula khod u doktor u yo ya ka wei ke jing ai jing munau doktor Royce udan kam ban yo le er ba khu ban koi baru la ai jing mu u ban thiet ya ka kar khanang ba un la ban lek kai keleng kalem ke jing ma Royce ushim shuti ban sumare laga jonggamet bat utiet daga French made car bat ke kerteng ka di ko while ke car ka pemi sound ka heba ka preru kam dalong bhaga babes kaster ru ban overheat kane ka dei ka problem jonggane ka car ujit ban shna ban biang yaki modification Henry kat baudang shna wala pen mandur bahaya ka kane ka jing pemandur jong u ka khamba shibun ya ka original di ko waila kane ka daw Royce unge scam mala de ban shna ya ka kar lejong badru ba unle da ka kar business penlang ya de da kitim bat sedang bat design ya ka kar tumai la khod yu ban wan sha workshop ban le casting bat kumta ka Royce ka don ship horsepower bat khatar cylinder bat ka kar kala sedang ban wan dor au april chi jar kendai pa saw la persyang ya ka surok asin banangkong kayat kumbasan peu kilometer kalam don jingthot minta Royce usna sa artli kikar kaju hi model balat tes bat kalong ke bakiu ba kilechna ya ka wall class car Henry kimlak pen poi ya kikar shabaro ka pertei hakane kain lawan mi sa wepat u hero jong kane ka story u Charles Rolls Royce ulit bu ya ka car haga exhibition u Charles Royce u shon khamat ya kane ka car Charles Royce udai u passionate motorist ula long ba job haga business jong u superiority bat ki quality jong car Royce ula dapat jadi car British baro kumta ushem ya Royce berpet sani ba ya ka car jong u hajan usho be jadi jing shna jong u hadu kata bau ong ya u business partner jong u ba ula shem ya u engineer pa bestam ha pertei
Charles Rolls badu Henry Royce kila manjur ban sedang ban ya trelang bandi ya gini kar. Ni kar lakot kertengi ka Rolls Royce. Cina ya ka Rolls Royce Limited ha umaj kat kendai spa Andrew. Kumta Southly ki Rolls Royce chipau khatsan arpau bat laipau horsepower model laban supply. Rolls kanget bakalenti ban yo bandi baye kikar kalong bannya shimbenta ha ka racing tournament. Na kata-kata wa Rolls Royce kaya shimbenta lang ha ka prestigious tournament kum ka Isles of Man pat ka Tourist Trophy ka Rolls Royce kala job daga bapenan kam ya ka car Rolls Royce baru ka shnaya ka record tamaya ka rukum stat jongka hangne ka Rolls Royce kala dap shnaya ki kum ka company bakrau Henry ka car ba job jongka kamparwan shua bakan kut usnam khat kandai spa non riu ka Rolls Royce ka penmi ya ka model daga sau power sun power horsepower ban riu cylinder ka body jongkaru long ka silver kumta banyak ya kene kalong ba smooth ba bad kelai bu kerteng rui ka silver ghost nang bande ya ki car ka Rolls Royce ka pelang ban persyang arpu 1000 km bahkan ya ka silver ghost ka ya kumba ar benai san sengi ka poi ha ka sonde hadin mid pat sengi ba ka ya ha ka jingjing ai ka ba arpu 1000 km silver ghost kala job klem gano ka jingthut ka Rolls Royce ka pen miru shibun gites ka bapen long ya ka silver ghost pan job ya ka best partes ha ka ni ka tes ki hapan balance ka pisah ha ka bonnet jongka kar bat ya klem da pen hap ya ka pisah bat la penget ya ka ni ka kar bakal long ka ba smooth ba da ka ni ka jingle ka silver ghost ka long ba pau nam ba kum ka kar ba best tam ha ka berthei bat ka long ru ka jingjit nang kong ban thiet jong BCM ki businessman bat ki industry leader ha ka ta kapor jingjit jong ka jingi trelang Charles Rolls baru Henry Royce kala long ka ba job hang ta ka dan ka jingjia delang bat ka kar Charles Rolls usngaw ternat ba chapang ke airplane hau kat artrik Julai kat kandai spa chipau kat bau dang nya ya ka plane ka ba kerteng ka flight flyer terong jong ka ni ka plane ka ken bat ka lahap na jrong kumba cheese pa pot ha ka ni ka jingjia Charles Rolls ula do e yala ka jong jingim jong o ha karta ba laipu arsnem hang ta ula long uban ningkong du unong Britain bandu ya ka jingim ha ka airplane accident kan ne ka jingjia ka pensnga si bahaya Rolls ula persyang ban yale ya kan ne ka jingdu nong Henry uyo sa ka wai pat ka jingjia ka jing ke jong Rolls kala herba kumta ki doktor kila ong du ba ula yo ya ka bowel cancer ula haban ya ling ba ka jing sumar Henry wat lau dan apdeng jong jing tapang u persyang pan penkiu ya ka design bat ka engineer jong ka silver ghost dan ka kampala ka jing im jong hadin lai benai Rolls Royce ula yo 100% ka jing ko jing kia enda ula ban biang Rolls Royce ula persyang ban penkiu ya ka condition ka silver ghost hapdeng kani ka po Rolls Royce uyo i ba ka long trending ba ka rukom bu ya ki mascot haka bonnet jong ka car kumta kila desainnya ka mascot haka dur jong ka actress British ka bakir teng ka Eleanor Thornton kane ka mascot ka pen iya ka jing IA ka jing lai loy bat ka jing stat ka bakir teng jong ka kalong ka spirit of S ka tasi lane ka mensium jong ka jing men bakrao lingba kane ka jing pen kiu ka Rolls Royce ka la ba bandi ya ki car jong ka house nam khat khandai khat lai ka jing yonong ka la kiu balat shadu kin kendai pau hajar pound bat ki don ruki plan ban penyar ya ki office jongka haka leng jongka bertai Henry karadan ka jingjia ka bala mut ban pendu no ya ka Rolls Royce World War 1 kala sedang hagas nem khat kendai khat sau Henry Rolls Royce dapen kre ka jingwan jongka namar ka thama ka jing yonong ka hair hadu kata kata baga kata iki kar company kum ka Rolls Royce ka jingde ka hair pa kumta ka company kala hapan be no ya ki nong tray jongka Pro kiong baka Rolls Royce ru kamla ban im ha kane kathama Henry Rolls Royce udan da ka wai pat ka plan ukot jingyalang bat kinang yalam sipai andala dep ki berkat baki dan kami ki kar ki balaban senya ki balaban pendan kam dak sipai namar kata Rolls Royce ulah modify ya ka silver ghost ban penkala ya ka syaka kali sipai bat labu pra milimeter ka jingger ben jong ka body lembat ka machine gun ya kani ka kar lapanan kam kom hakiri siap kum ki Middle East plus kani ka kali ka panan kam ruban sentiat ya kinong syun namar ka jing smooth jong ka silver ghost kum ta ki sipai ki panan kam ru ka ban long kum ka ambulance
ka space ru ka bahe ka bala kat ban bu ya kitiar ki dawai ba pendai ru da galan ha ka mission ka ba minmit kani kai ambulance kai rap shibun ki min sembreu kado namar karukom long ka baram dor jong kani ka kali Rolls Royce lapenan kamtang da ki officer he ki diplomatic mission bat lembet ki nong lam keten ya ki sim hapdeng jong katama kat badang ya trelang bat ki shipai ka Rolls Royce kayo ba ka British Air Force ka tang Shania ha ka French company ya ki engine airplane jong ka bat ka government ka kwa supply da ki nong British ya ki engine haba uyo ya kani kalat Rolls Royce ula shim ya ka sinjam ha ka ban shna ya ki airplane engine Royce ula shna bala design ba ya ka engine pada haus nam kat kandai kat san ula penmi ya ka engine ban nengkong du jongo ka bakar tengka egil kane ka engine kalong ka bala ban shania kalong ro ka basting bar ro ka babes pa hadu ka paniang ro ka sefa kumta ka British Air Force ka ordar sans pa terli ki egil ha ka bakut taus nam Henry Rolls Royce kut nang hangta ha ka bakut usnam kat kandai kat san usna ya ka Hound engine ya ki airplane baret haus nam kat kandai kan riu Rolls Royce usna lembat ka engine eagle baret ka bakar tengka Falcon engine bat haus nam kat kandai ka pra Rolls Royce usna ya ka Condor engine ya ki airplane bahe bat bakia namar kini ki engine ka British kayu kabu ban sentiat bat manbu bom bat ya kita ki submarine na po kabalong ka neken ka daw ya ka jing job jongka ka Rolls Royce ka shim ya ka sinjam ka bapes baha ban shna ya ka engine airplane bat hadu menta da ki hajar ki airplane kum ki airplane shipai ki commercial airplane ki dei hi ki jong ka Rolls Royce haus nam ka kandai ka pra ka World War ka lakot bat hadu khat san snam Rolls Royce ka pele jing mod ha baro ar ki kar bat ki engine airplane ban shna ula shna ya ka kar ka baret ka bakar teng ka 20 bat kani ka kali ka jing de jong ka kamlong ka baba haus nam khat kandai arpasan ka kiu ka jing yale namar ki peran kum ki Bentley ki Delmar ki Cadillac ha ka yau luxury bat ka Rolls Royce ka lahaban sumar ya ka position ka jongka namar kani kan ka daw lapan mi da ka weipat ka kali ka bakar teng ka New Phantom ha ka jaga jong ka Silver Coast bat hang ne lapan dai da ki 4-wheel brake bat lingba ka Phantom ka Rolls Royce ka la champion ya ka jing nong sim ha ka yau luxury jong ki kar ha ka laway ka Phantom 2 ka lami ya ka neru ladang long ki ka sim jong ki kar house nam kat kandai lepaway Rolls Royce ka layo ya ka Bentley na marba ka mot bandu no barang ta ka Rolls Royce ka design ya ka way pat ka ka best pa ka bakar teng ka Bentley 3.5 liters ha ka jing pinya so jong ka pat ka Bentley Henry Rolls Royce umla banyo iya ka nega kar talai ki jong ki kamat hau April arpu ar kat kandai lepulai hakar taba udap nyop haus nam o Henry Royce ula klat no hadin kato kan ne benai shwaban shnaya kan ne kar Rolls Royce kaliyo ishibun kijing hair bat kijing kio nadu bau klat o Henry Royce hakawai pat kaliam ka kar kum ka Phantom 3 Silver Shadow bat hos kalapan min hakawai pat kaliam ka haban mat kijing e ka kampisa tengka haus nam kat kandai an rupau namar ka division bat ka kar hang takila punya klat hadu menta Rolls Royce kalong try da ka BMW Motors pat hadu menta ka Rolls Royce kala long ka symbol bakrau jong ka luxury namar ka kar bapau kemat jong ka panyo ya ka Rolls Royce kamut ka pan iya ka jing janai pat ka jingkerman jong Rolls kublai shibun ma pipet hadu ka ne ka benta angait ba pelio jingkerman na ka ne ka story ka jong Rolls Royce bam dan kano ka bomla Henry la dangi don ka jingmut ka jing perkat ka bakut bat ya kano ka bangila ba pelet jingmut ngin poi be hangta lara pis no tana de ka ne ka video snga ban like ban share ban subscribe balen yukur ku yipi stay blessed